Ka Khasi Students Union Mawlai Circle ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Hynñiewtrep National Youth Federation Mawlai Circle, ka khot ka wer ïa baroh ki paidbah nongshong shnong ka Mawlai bad ka Bri u Hynñiewtrep ban ïa mih lang ha ka lyngkhuh snem ba lai jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew, bam kwai ha dwar U Blei, ha ka 13 tarik u Nailar 2024. Kane ka jingkynmaw tympang ïa ka lyngkhuh snem ba lai kan long ka jingpynkynmaw bad jingbitar ïa ka jingleh donbor ka sorkar ban dkhat jubor ïa ka jingim i Bah Cheristerfield Thangkhiew, u sohkhliang ka jingpait dohnud jong ka ïing ka sem, kan ïai kyrsoi ha ka mynsiem jong ngi iwei pa iwei ba da lei lei ngin ym lah ban pdiang ïa ki kam thombor da ki bor sorkar ha ka synshar paidbah, ka jingsah um dum haduh mynta, ka jingïaid laitluid ki riewthrang snam, da lei lei kan ym pynklet ïa ngi. Ha kane ka sngi na ka liang ka KSU, FKJGP, HNYF Mawlai Circle, kin pynlong ïa ka jingwah ïa ki lama ïong kum ka dak ka jingpyrshah ïa ka jingïaid laitlan ki riewthrang snam naduh ka por 9 baje mynstep, bad kumjuh ban synran lang ïa ka ïing ka sem ha ka jingleit buh syntiew kynmaw burom ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew ha u lum jingtep ha Lawmali ha ka por 2 baje nohphai sngi. Kumta na ka liang ka KSU, FKJGP bad HNYF Mawlai Circle ki khot ki wer ïa phi baroh ban wan shim bynta lang ha katei ka sngi. Ka jingshim bynta lang jong phi baroh kan pynpaw ïa ka dak ba da lei lei ka ri bad ka jaitbynriew kan ym pdiang bad kan ïa ïakhun pyrshah ïa ki kam thombor.